Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ki beriu ki bamdan syu ya ka mensim jinge teblam ha ka imlang salang kilapan para dusman ya ki mau kon rel ha ka sorok PWD ka badang ha bhapo uput usam jong kasnong penden jaran warsan lingdo Southwest Khasi Hills District ka tulong khubor bala yolum la yathu ba kani kala ja ha kini ki khandet singi bala dep ha ka surok PWD ka bahab hapo ka jingpen jong ka tanat PWD Ranikor Division ha ka baki brio ki bamla banatip kilapan pra dusman ya ki mau kon rel ha baro arliang ka surok ya ka ba ka office PWD kadang sudah ha maramat namar ba kilajot ha ka baydai bat kani ka jingja ka shinong penden jaran kalapan pau ya ka jing sosi ka bakraw halor ka jingle riukhlaw jong ki riu shim kabu bat ka shinong kala maham ting eru ba lada lab ya ki badon keti ban penjot ya ki mau kon rel kin ngat ben ha ka jingsha pen stom Nakaliang jong i kasinong pendeng jaran i pendam jur ya ka jingle riu klau jong ki beriu ki papen pra ya ki mau kon rel jong ka surok PWD ka bahap apo uput nisar sinong jong i ya ka ba nakaliang ka tiba teben PWD kala ai pan maramot ya ki tai ki mau kon rel ki balijot hagi kontraktor bat kalong ke basosi ha ka bala yoi pada lapen ban kum ka ne jingle ka pomdon shu ka jingye tiblam kum ta ngi kum ka snong ngi kentu ye ki briu ki basyong basa ha ka dong ka than ba ngim dei pan le ya ki ba kum kini ki jingle badada lap ya ki ba kum kini ki jing penjot kin ngat ha ka jing sha pen stom ki pateng e